Ka Provisional Town Vending Committee lani PTVC ha ka jinyalang ba kala syong ha kan retarik unailan ar hajar apusan kala thau da ka sub committee ban yet bnia na ka benta ka jinyakam ba don ki hawkers ki badai hawk pin ban kim yo ya ki certificate of vending lani COV ki telong khubor ki thu wa menshwa la ong ba ki bala yo ya ki COV ki dai bandon ya ki epic bat ki dairu ki bala trekam duna ya ka hendru banai bat dairu bandon ki jingpen shisha ya ki Laya kran ru ba ki bade marbam ki day bandon da ki FSSAI license but medical certificate na ki doctor but ha ki jaka ba hab ha ka 6 schedule ki bar jala ki day banyo ya ka trading license. Shu lo ong ba min ba ka thup banding kong gami shem la don ba mudoi persya bat ki bayo ya ki COV na ka te ka thup ru ki la menjur henrai jar la ka ta on pentikina bahaya ki ya ki kerteng jong ki hawkers ru on nam rai da ka Shillong Municipal Board henrai kat kum ki jing menjur da ki association Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed ye ki bale hi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya